Kani kedai ke All India Radio Shillong ke kubor ban pulir ibadah hon ramdi. Kimat bakong san jang ke kubor mentah ke stem. Kijing penjana ikilat jingeda balabut dekat Reserve Bank of India ki arab shibu ni kijing pen yadbet ke pisah tingka ong presiden keri kijing dap san post nam jong ke National Institute of Bank Management. Penkrek keri India kijing wan juga jong presiden keri Amerika Donald Trump haka arpusaw bat arpusan tarik mentah ubnai ketika kijing wan jong kan penklan shushu ikijing edai hapdeng kini ki ari ong menteri rong ba'du keri Narendra Modi. Bat enam ailat ikinu-kinu ki kambean ong menteri ketenat ki kampo iyeng batemai ke jela uba'la kemen rembui. Ki kubor babenya. Presiden keri Ramnath Kovind ula ong ba kajing nang penbahai kilat jingyada balap bu dekat Reserve Bank of India kan yarap hakaban kemitu ikijing bomyat bet jong ki pisa tengka. Haba ajing kren hakajing elang jubili ksiar ni kajing dap san post nam jong ka National Institute of Bank Management NIBM hapuni hnen kesengi ula ong ba kite kilat jingyada na lor ba ki penlong ikiru kompanya tengka hakari ke bala bansyanya kan yarap ru ban ai kajing syakri bane ik jong ki jaka ken show pisa. Haba keren halor ke jingyo bentalang jong ki beduk basuk bat ki kam khayi ha ki jing penlut na jing ken show presiden keri ula ong ba ke jing pen kiu sansha jong ke jing kular ha ke jing yarap pisa katkum ke jing thep pisa jong ki kan a jing shania shushu ikinong thep nong bei tingka ula ong ru ba ki jaka ken show pisa ki de ki benta ki ba kongsan ha ke jing kiu jong ke yo ka kwat ha kari. Menteri rang ba'du keri hnen kesengi ula ong ba ladap da kejing sengu komen ba presiden keri Amerika Donald Trump bat kalok jong ke millennial Trump kinwan syakari India ka arpusaw bat arpusan tarik menta ubnai. Ha kejing to jong umodi leng ba ka Twitter ula ong ba keri India kan sepediang sengu bhai kejing wan jong ki ha ka ba ula bendrap ru bakan long ka bakar pang bha namar bakan nang penklan syushu ikejing edai hapdeng keri India bat keri Amerika. Umodi ula ong bakari India bat kari Amerika kindan ya kajo kajing ya syakri ha kajing sensyar pat ba. Ula ong ru babaro arteli kini kiri ke trilang hakibabun kiliang bat kumju ru ban penskam shushu ya kajing ya day bat kajing ya te'lok hapdeng kini ki ari. Kumshi benta ban ajing hikai bat ban pensngutu ha kabaya day bat ka National Population Register kaban sepenlong ha kajala lapenlong ikajing ajing hikai district level training yaki principal census officer district census officer bat ki charge officer ka West Garo Hills district and then kesengi hadi RDA conference hall Tura. Habakren halor kajing don kam jong kajing pentri kam yak kakhana samari bat kajing kentiu kerteng ha ka National Population Register NPR Dr. Joram Beda ula ong ba lapenlong ya ke NPR hadin shi postnam kabakantop ya ke jingyawi ki longyeng bat kentiu sya kakhana samari jong kari India jong usnam arajar arpuwei ula ong ru ba ka jinglum khana samari ka de karukom na benta ka jingpen kelai ki matrikam ki jingpen mangtingka ki jingpen kelai ki la jingyara bat kumju ru ban pendrit ne pen ya ka jingpen yar na du ka kerdan municipal panchayat ki constituency terter ula benrap rut di namar kata ka jinglum jingtip ha kate ka khana samari ka de banlong ka basyai bat ka batikna ki balai don lang ha kate ka jing ajing hikai ki kantop ya deputy commissioner ka West Garo Hills district Ram Singh u director ka census operation ka jalla Dr. Joram Beda bat kiwei Lapenlong ya kajing ajing hikai bashi sengi na kabenta ki senior police officer bat ki secretary halor kapang early access to justice at pre-arrest and remand stage. Ya kabalapen ya ka District Legal Services Authority Meghalaya ha Meghalaya Administrative Training Institute Shillong. Ki he pulit bat ki he na kitnat sarkar bapher kilayadan bentalang ha katay kajing ajing hikai. Hakajing ajing kren jong UNA Khan member secretary ka Meghalaya State Legal Services Authority ulakren hakabayade bat kajing ujor ejahar bat kajing kinong sya ken no le kam snew bat ulakren ru halor kilat banyo ikajing bishar hok haswa ban kem yanu hakapor basya kem bat hakapor badang don hakakti ki pulit bompat yo jamin kajing temu jong kate kajing ajing hikai kalong ban ajing syai syabaro ki pulit bat ki he sarkar halor ki hok jong ki basya kem bat ban ajing yarap kat kum ka anya ki badon kam khnang ban lan na kajing kem klumar bat ban yarap ru ki basya kem bat ban kinyo pelat jamin kat kum ki kendon balabu kani ko kubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong
Menteri katanat ki kampo iyeng ka sorkar jela ubala kemen remboi ula ong ba ka sorkar kanom ailat satya kino ki kambe an hakani ka jela bat ukerpat ikinong syongshnong bakin ya treilang bat kinom syem ya ka an hakti le jong uba remboi la syemti ku menteri bathamai katanat ki kampo iyeng henden kesngi hadin ba menteri rang ba ula bati thamai ki tanat rekam hapdeng ki menteri uba remboi ula kerpat ru ikiseng baper banam penlong kino ki jingya ki khamtam hakum kani ka por bakisamla pule ki de banya khoni ki examen baper bat upani ka jingi treilang na kabenta ban penyo ika chongsuk chongsan ula ongru bakipat ba ka jela lembat ka sorkar kilaya lang habay yaday bat ka jingdawa ka inalain permit kumshi benta ban penkiyo ya karukom lumpisa ling baka fastak haki kirdop National Highway ka National Highways Authority of India NHAI kalaray ban pensangi no shwai ka by fastak ka bashis pa tingka nadu ka khatsan tarik hadu ka arp kandai tarik urampang arajar arpo ki kali ki bayat ki surok ba kila ban lech kinu ki point of sale ki ba itu ki bor penyat bat pen iya ka registration certificate na RC jongki kali jongki bat kinlat ban siyo ketika by fastak ka balabu da ka NHAI ya ka NHAI fastak la banyo ni kibaro ki kardop National Highway ki RTO ki Common Service Center petrol pump bat kiway banlapat iki jaka point of sale NHAI fastak ki bajan la ban download ya ka my fastak app lanil let ha ka website www.ihmcl.com nipun ha NH helpline number iway not lai katanat penroisor ka jela kalapan jingmut nakipat ba halor ki ki jingpen trei kam bakinong syongshnong ki kwa ka sorkar bakan pentrei ling baka smart city mission kanong ba shilong ka degawin kinong ba na pren kisispa tuli kinong ba ki balasya jit hapo kari nakabanta ka jingpen tiu sya ka smart city hapo jong ka mission an sa penmi isibun ki jingpen kala hapo ka jela menteri katanat penroisor ka jela uba hamlet sandoling uloong balapan jingmut shwa nakipat ba aswa banwanra ki jingpen trei kam yakiti ki project smart city uba doling ula ya thuru bahapo jong ketika smart city mission ka sorkar kan sete ka yo ka bathamai halat umkhra ha ka jingpen mang ka balai phok lor tingka padia ka surok na yeng ulat syapolo an sepen kalano sya ka smart road ha ka jingpen mang ka balai pusan klor tingka sakawai pat ka smart city project ka basyong dor prapo klor tingka ka de ka jingte ya ka yo ha polo kumshi benta jong ka ek Bharat Shrestha Bharat lapinang ka program halowar di Bang Valley haka jaka ka batip kum ka Mayodhya ka jela Arunachal Pradesh ya ka Mayodhya la jutip kum ka Kashmir jong ka than chate la mingi ka Mayodhya ka de jaka ka balayo ka jinghap yor man la ka talang bat ka yasriem bhai ka rukom long jong ka Kashmir kate ka jaka ka don kumbandri 4 kilometer na ka headquarter jong ka district ka Roing ka Mayodhya ka long kawe ni ka jaka jongok kai perthei ka bakringi ki bebun kinong jongok kai perthei na kaleng kari bat nabari bakinwan sya ka jela Arunachal Pradesh ka Caroline Mal Sound Langi ka kena ka badan ka asnem karta na ka jela Mizoram kalayo ka kusnam National Bravery Award menta usnem dangshan kalaray ban ay ka pisa ka balayo marshiteng sya ka kena ka bakala pelat im katkum ka khubor balayo lum ka Caroline kalaray ban no shipo jarting ka sya kati kena ka balakala pelat im nakikti jong kinong rabor ka bunay jiliw jong usnem baladem laban kadawru hangne baka Caroline kadai kawai na pedeng kinringut ki kena na kathan chate la mingi ki balasya jit na kabenta ka Indian Council for Child Welfare National Bravery Award menta usnem Chwaban penkut ko kubor sa sisian kimat bakongsan. Kijing penjanay kila jingya da balabu da Reserve Bank of India ki harap shibo ni kijing yat bet kapisa tingka ong President Kari. Penkre Kari India kijing wan jong ong President Kari Amerika o Donald Trump. Kate kijing wan jong ukan penklan shushu kijing yaday hapedeng ki ari ong Menteri Rang Bado Kari o Narendra Modi.